Mentaka setiap ujisu uang hanga badhapi ba pilong kamlu jong kaperthei bad kajing shai jong kaperthei. Yole se abang yos ngeu ya kane kajing ong jong jisu pilong kamlu jong kaperthei bad kajing shai jong kaperthei. Yole se ha kajing em kajing nga kajing pi ngi ong kumno ngila balong kamlu jong kaperthei. Kumno ngila balong kata kajing shai jong kaperthei. Ngalong ubriu baduna ngalong ubriu batlot kajinget junga karet kajinget kajunga katlot ngamdan kajing nang kajing stad ngamdan kata kajing sempang tekumno king ngala balong kamlu jong kaperthei bad kajing shai jong kaperthei. Henry Jisu hakane ka step sachi siun ong yupi wat ong ba pilong ki baduna wat ong ba pilong ki beru ki batlot wat ong bangalong briu barit ujintau barit jong blai wat ong bangang ngamdan kata kajing nang kajing stad ngamdan kata kajing sempang. Henry Jisu ong yupi badianga ngalapan baptis yupi haka kerteng kejunga ngalakhot yupi banlong unong bud junga ngalakhot yupi bapinlong uta ujintau junga bad ngalapai yupi syakane keperthei kerpang naga benta kane kedau bapilong kamlu jong keperthei bad kajing shai jong keperthei kajing khot jonga yapi ban long ukristan ban syapan baptisma haka kertem kupa barukon ban mensim bakhoj bad ngala ai yapi mensim bakhoj piladan lepa mensim bakhoj ha kajing em kajing pi dei tang namar kane kedau ba pinlong kamlu jong keperthei bad kajing shai jong keperthei. Yole se Jisu hakane kasngiu pan kemau yang ayapi kumba ublei lakhod ya Abraham nadu kasngi basdan jong kajing em kajing u Abraham hak banan kong ngaru ngolong ujintau barit ngamdan jingnang jing stad ngamdan kata kajing sempang komno ke nyala ban leit sak keperthei banlong uta unong ya thu lepa banlong uta kupa jong kibangai ha ublei Moses rungi ai haba ublei ukhodi u banlong uta u rangba ne radba unong pelaj im yaki pat ben reu jong ublei Moses ong hakban kong ngangat lun ban kren ngangam don jinang jing start komno ke nyan le chok paro Henry ublei ulapan skam yakane kajinget ke jungu ngui yu Jeremiah ru haba ublei ukhod banlong tau nong ya thulu pa wong ba ngadang red ngadang ngapat dan kata ka jinglong rang ba ha ka jing im ka jing akom nokeng ngala banlong unong ya thulu pa Petrus ru kumju ngi habau Jisu khot yu banlong usan ranjung u banlong uta uklidu jong ka balang ha ka banukong urum semla ban pediang ko hanmen ko para ha ka jing im ka jing ha ka jing phiru yole seng i ong kumno ke nyala balong kamlu jong kane keperthei bat kajing shai jong keperthei. Henry Jisu sachi sinu pan kan mau yang ayapi bayanga badiapi lajit balakhot banlong ki Kristen tang naga benta banlong kamlu bat kajing shai jong keperthei. Kohan men ko para khandet ngakwa ban ya pelu jing mut bat pi sepang kamlu bad kumno ngide banlong kata kamlo jong keperthei hakipor mensuang itip bat ngi ba kimpadon tu ki fridge kumba ngidon menta ladang ngithit jingbam ngibo yaki hakipo ki refrigerator bakin ne bakin sa kibun ngida kibun benai Henry hakipor mensua kimpadon kine ki fridge ki bangi ong Kibreu abaki kuah bakin bu baki jingbam jungki kine daki tayew na daki penai kile komno kisim ya komlo kita ya kato ke jingbam ke jungki ne kita ya kito ki kadok le ke baki kuah bakin ne da komlo kenang ba kato ke do le ne kito ke jingbam kan nom puut bat kan nom sma bat kan ne khamslem ban yiru kibreu hakipor mensua kimpadon ki dawai ki dashin haba ki don ke jingpang ke snido jungki kile kamno ki sim da kamlo ki boy kamlo apa go om bat ki sim ya kata om kita
wan hamanta ro teng ngidang le habangi yo ot keti kejui kendiat habangi don ga jingpang kendiat akasni do jungi lada kerki ngim yo adawai ngiru ngisim na kameluk ngita bat kato ga jingmong ka jano pe gohan men ko para kamlu ka don ka bor ban penek pensa ya ke jenbam bat ka don ka bor ban wengno ya kito ke jingmong bat ke jing sniu ka bangi don ha ka met ka jungi ha ka jing em ka junga ka jungpi te manga ma phiru lakhat dau jisu hi ubalong kan rat ubalong nong sispa jong ka jing em ka jungi ban long ta kamlu nung ko nang sa beng itip ba kamlu ka dai ban ai jing bang jing thiang ha ki jing bam ki jungi bat kumjur mangi dai ban long kita ki breu ki ba pen bang pen thiang nung kong nang sa be ya la ka jong ka jing em bat nang tapat na ka banta ka jing em jong ki breu ki ba ngi im lang salang ha ying ha sem hapo ka shnong ka thau hapo ka balang bat baro ki breu ki ba ngi ya kendu ha ka jing em jungi baman la ka sngi ladangi pe kamlu kalong ka ba kerpang ha ka jing em jungi ki Kristen Katolik ari kasih habangi yo baptisma habangi pediang ya ke baptisma kanta mai akapor baptisma ha ka balang Katolik jungi hari kasih ni ai kamlu kendiat haki wepat ho ja po ka balang Katolik jungi haki wepat ki jaka kamdon kane ka jing le lane ka practice kumba le mangi hakasi den mata kada mangama pi ki breu jong ka rikasi kerpang habangi yo bam ya ka baptisma ngisim uleng do wai kendiat kamlu ya ki kmi kpa kumjuru ya ki to ki kmi kpa mensem bat kerpange ya itu ibreu lane breu bayo ya bayo pediang ya ka baptisma banadu matagas ni kajing im jong pi kajing mod kajing perkhat ka jong pi ki ktin ki kam ki ba phile ki ba pi ong paro ki dei ban long kum ka nei kamelu ngi dei ban kan mau ila dei ko han men ko para ki we ki para bangai chungi ha ga ne ka parthai Kristen Katolik kim yo kim don ka ta kamelu haba ki yo ma ki haba ki pediang ya ka baptisma hanrei mangama pi pat ki breu jong ka rikasi jungi ngi yo pediang ya ka ne kamelu ha ka singi baptisma kano ken lei yang ngi lakhot ban long sisa ka ta kamelu pe yala ka jong ka jing im yala ki jimot ke jing perkhat ki ktin ki kam ki mangikran sisa ki long em kita ki ba pen bang pen thiang ya ka jing im la jong bat ka jing im jong ki we den mata ka daw ko han men ko para ha gane ka sngi ha ka bau jisu khop yang aba de pi ban long ka ta kamlu to ngin pen bang pen thiang yala ka jong ka jing im nang kong nang sap e da ki kam ki ba ha ki bangile ngi dei bas dang dalade ladengi kwa ba kam gijongi ki long ki babha nangkong na shape ngide bandon kata ka jingmut ka jing perkhat ka basai ka jingmut ka jing perkhat ka babha ladangi don ka jingmut ka jing perkhat ka babha klempet kata ka jingmut ka jing perkhat ka junga ka hiar ha ka danut bat na ka danut ka junga kin ha ka sentur ka junga kin mi ki ktin ki babha lada ngi kren ki ktin ki babha klempet kikti ki junga pa jung pi kin pen mi ki kam ki babha ki so ki babha bat ki we kin so yo mat ya kata ka jing bang ka jing thiang jong ka jing em ka junga ka jung pi kat sa bangilej ko han men ko para ladang ador hapo ying ladang ai song bat ka lok ka junga bat ka lok ulok bat ki khun ki kti bat ki han men ki para kitu ki basong rengkap ban nga ki dei ban yo mat ya kata ka jing bang jong ka jing em junga kide bani omat ikata kamlu jong ka jing em Kristen ka junga habang ale sa ka jing tre junga yolese sa kikti sa ki pentor sa ki lom ki wa lane ha ki office lane ha yau ngale ka business kito ki bang kendu ha ka jing em ka junga menta ka sni bar la sha la si sni rukum ju kide bani omat ikata ka jing bang jong ka jing em Kristen lada ngale sa kano ka jaka lada ki we ki bro ki bang ampari thu ngai kendo yaki halanti hasankin lane hapo kali lane akano ka jaka kidei ban yo i kidei ban yo mat ya kata ka jingbang jong ka jing em Kristen da kiktin ki pangakran da ki kam ki pangale
ki kam ka bang le na ka banta jung ki ka kam ka bang le na ka banta ki to ki bro ki ba ngami thu ha ka jung em ka junga ki dei ban yo i ba ngade Kristen ki dei ban yo mat ya kata ka jing bang ka jing thiang jong ka jing em Kristen ka junga kabar padu Jisu ang ba philong ka jing sai jong ka prathei ngitip ba ka jing sai ka long ka ba don kam hadu kata lara sisa mga banapi ngilong ka jing sai jong ka nek prathei badum ka prathei basniu jongi menta lara ngilong sisa ka jing sai ki breu ki bangi kandu ka prathei baro ka wei kin sayo ya kata ka jing sai ka ba ujisu ulai hangai pi nadu kasngi bangi pediang ya baptisma den mata kedau kohan men ko para hagane kasngi hagbau Jisu upen kan mau yang ngabade pi bangi dei banlong kamlu jong ka perthei bar ka jingsai jong ka perthei to ai ba kita ki jingmut ke jing perkhat ki ktin ki thalit ki bangi kren ki kam ki jam ki bangi le ha ka jing em ka junga ka jung pi ha ying hasem hasnong hathau hapo kabalang haki jakatrai kidei banlong sisa kita kamlu kabapan bang pentiang ya ka jeng em lajong bad ya ka jeng em jong kiwe bad kiwe kidei banyo i ba sisa ka jeng sayo kres kadon ha ka jeng em ka jonga ka jeng pi ki khon ki jong blai den mata kadau ha ka ne kasngi ha ka bau Jisu khot yang i kohan men ko para banlong kita banlong kamlu jong ka parthei bat ka jing sai jong ka parthei tongin it yelare hal Jisu bau Jisu un Kristyan yangi un ai bor yangi un petin lente yangi kham tam un pha man sem jung hangi wei pai wei bangila banlong basnu thu bha ya ka jing em Kristyan ka jing khot ka jong Jisu yangi wei pai wei ban pan bang pan thiang ya ka jing em la jong bat ban pan bang pan thiang ru ya ka jing em jong ki wei pat jajar hak donor ko jung pi it la de hal Jisu duai hal Jisu bau Jisu unwan hiar hak jung em ka jung pi hak donor hak man sim ka jung pi un sim ti ye pi un penlong sisa ye pi kamlu jung ka parthei bat ka jung sai jong ka parthei ani ro yo Jesus Christ Jenom la jenom amen